u Governor lyngba ka notification ha ka tarik u 2 tarik u bnai 2 2022, la buh tarik mynta ka sngi ka 7 tarik u bnai 2 2022 ban pynlong ïa ka jingjied ïa u Chairman bad thymmai hadien ka jingïehnohkam i Bah Pynïaid Sing Syiem. Te hangne ngi don ba mynta ngin ïa long kawei ka jingmut ba ka sa ïakren ha sha ka ban ka dei ka don ka jingsngew. Te nga ruh don hangne ba hooid u briew u biang, te dei nga donkam ka jingai jingmut ka jingtrei lang jong phi ba nga don ka kamra ba la pynbeit kyrpang u chairman te nga pdiang sngewbha ïa phi, ïa phi, ïa phi. Ka don kano kano lehse mo, te nga long la kloi, nga pynbeit bad phi. Bad kumba mynne ba ïa don ki la la ka jong ka jingkitkhlieh katkum ba la jep paidbah ba hangne ka ïa don burom. Te nga ruh nga buh ïa ka jingkyrpad ïa phi, ïa phi, ïa phi. To kin long kiba burom ïa iwei ïa iwei bad nga lehse hooid ïa leh ka la ka dei ba ka dang don ka dang don jingsngew, lehse ka jing don ka jingsngew kaba ktah ïa ki para dkhot, ka dei mynta. Hooid jinglong, jingkyrkam biang ka dei jinglong ba kloi, jinglong ba shai, ban ïa peit, ban ïa dkhot. Te to kane ka dei shisien nga pynpaw jingsngew nga ai khublei ïa phi baroh. Ngi don ka confidence ha phi, Mister Chairman Sir. Kum u nongïalam uba ïeit bha ha ka saiñ hima sima bad khamtam uba slem bha kum u dkhot jong ka council. Ba ngi nang ïa ka ban ïa lynti ha ka jingïadei ka pyndok powerhouse. Kum ki dkhot ki don ka jingangnud ba la kumno kumno ïa ka executive ba la shim khia u chairman barim ba pynïaid shisien. Ban amend ïa ka bad ban pynurlong ïa ka. Namar ba bun ka se. Teng teng ka dang ki dkhot ki se teng teng ki shu ka rang ka ba namar ba ki don ki rules lehse ki ban ïahap shuh kum kane ka juk. Kumba ong nga kane ka report ba file nomination. Ngi hap ban file ha ka Friday. Hynrei ka rule 32 sub rule 2 ka pynshai ba ka nomination should be filed before noon of the preceding day, the date of office. Kaba mut shi sngi shuwa. Te lada shi sngi shuwa ngi hap ban file ka sngi. Kaba mut Mister Chairman Sir, bun kiba lehse kiba donkam ban peit ha kaba bun ki bynta. Na kaba ïadei bad ka jingïoh jong ngi ïa chairman bad thymmai. Mister Chairman Sir, ngi tip phi long u MDC member, South Mawphlang Dingli constituency. Ngi ai khublei kyrpang ïa phi kane ka sngi ïa kaba ka ïing hi baroh kawei ki dkhot ki members ba don burom ki la ai ka jingkyrshan, ki la jied khlem kano kano ka jingïapynkyrshan. Nga ai khublei kyrpang ruh na bynta ka ïing ka sem jong phi, kumjuh ïa ki paidbah ka constituency, ba da kane ka jingdon jong phi ha kane ka kam kum chairman, ym tang ba phin lah ban shakri ïa ka constituency, hynrei phin ai ka jingshakri kaba bha tam ïa ka Ri Khasi bad ïa u bud u sam hapoh ka KHADC baroh kawei. Nga sngew ban shim ïa kane ka kabu ban ai khublei kyrpang CEM, ka EC baroh, ka UDA, ki members baroh ba don ha ka UDA kiba la ibit bad ba la jied ïa phi da ka jingtyrwa jong ka party, kumjuh ruh na ka liang ïatei hapoh ka jingïalam jong i Bah P N Syiem kiba la ibit ba ngin ïa rai lang ban ai ka jingkyrshan kaba khlem don kano kano ka jingkyrshan. Kane ka long ka burom sir na bynta ka council hi baroh kawei. Nga sngewbha Blei ïa baroh ki pat jong ka ïing, bad khamtam ruh ïa ki dkhot jong ka riang kynthei, kiba la pyni ïa ka mynsiem jong ka jingïatreilang, ïa kaban ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa phi ban shah jied sha kane ka shuki kaba don burom. Ngi sngewdon bok haduh katta katta ba ha kane ka term kaba mynta ngi la ïoh biang sa ïa phi pat ban long kum u lamphang jong ka ïing. Namar baroh ngi tip ba phi la long uwei na ki dkhot ba la rim tam ha kane ka ïing, ha kane ka term kaba mynta. Ba la bakla ka la jop saw term kum MDC. So, wat ai khublei kyrpang ïa ki paidbah jong ka Mawphlang Constituency kiba la ibit ban jied ïa phi ban long ka mihkhmat sha kane ka ïing. Bad ngi sngewthuh ruh ba ha ka term ka jong phi kum MDC phi la ïoh ban bat ïa shibun ki kam hangne ha ka council kum u executive member, bad kumjuh ruh tang shen kum u nongïalam jong ka liang kynthei. Nga kyrmen pat ba kane ka experience kaba phi don, ka jingtbit ka jong phi kaba phi don, la kham slem kum u nongmihkhmat, phi dang lah ïa kaban pynïaid kham bha shuh shuh ïa ka kam kum u lamphang jong kane ka ïing.